U samla Ores Suphai uba dei uwei na ki samla uba la ju shim bynta ha ki katto katne tylli ki music video bad kumjuh ruh ha ki film, u la mih shakhmat ban pynbna ïa ka jingïakop pyni dur bhabriew jong ki samla kynthei bad shynrang, ïa kaba une u samla u la pynmang ïa ka khusnam kaba 3000 tyngka ïa kiba wan nyngkong, 2000 tyngka ïa kiba wan ba ar, bad 1000 tyngka na ka bynta kiba wan ba lai. Ïa kane ka jingïakop pyni dur bhabriew yn pyllait ïa ki dur kiba la phah da kito kiba wan ïashim bynta sha ki nongpynïaid ha ka YouTube channel kaba la ai kyrteng MMVM Entertainment Channel. Hi, khublei ïa phi paralok baroh, nga dei Ores Suphai. Nga don ka khubor ba sngewtynnat ban pyntip sha phi ki khun samla jong ngi ba ka MMVM Entertainment Channel ba kan sa pynlong ïa ka photo contest ba la long trai da ma nga hi. Ban phah ïa ki dur jong phi ka long naduh lashai ka 8 tarik haduh 18 tarik jong mynta u bnai. Te haba ïadei bad ki video ngin sa upload naduh lashai hi ka 8 tarik haduh 18 tarik. Bad ïa ki nongjop ngin shim tang haduh lai ngut, ba nyngkong bad ba ar bad ba lai. Haba ïadei bad ka prize, ba nyngkong dei 3000, ba ar 2000, bad ba lai dei 1000. Haba ïadei bad ka result pat ngin sa pynbna ha u first week jong u bnai April. Bad ban tip kham bniah phi lah ban contact ne WhatsApp ha une u number 8731074812. Khublei shibun.